Shubor nakaslem jong Nongshad Hima. Uba adan malabasaya mo ubade President ka Voice of the People Party. Hakajo ka por wa mali ka Nongkrem constituency. Habakran habade ba kita masa hapo ka jila. Ulong ba kita masa kimla ban kentiyo ka yok ka kot ka jila. Bat kani ka Jingwanrah ka sarkar kita masa hapo ka jila haba bishar bat pet. Kalong ban kentiyo ka riti ka dostor ki bom yadai dor bat ki riti ka dostor ka jat ban riau trai ri trai jaka. Ulong ru ba ka Jingwanrah ki nongput nongtem ki Nongshad Nongrwai ki ba Nabar ka Pynhiar dor ka jat ban riau. Namar kalong ka Ïapher bat ka Rukom Lehkmen ki jat ben riau ka jila kham tam ki Rukom lah ka de bat ka Lehkmen le ngobha ne hakaryam ka bet bat ka ni ka Jingwanrah ki Nongrwai na risep ngi ki pat ba na ka jila kimpat la ban pediang gila jukran ba kita masa kinam lah ban kentiu ya kayo ka kot kumbakalong mereka ai ka ba ngi kalong ba ki tamasahi ki ba ka sarkar kawanra habangi bishar habangi pet kalong ka jing persyang ban penslur lani ban promote ya ki culture ki bamedai bat ngi utrai muluk utrai jaka pi ngila bani ki jingwan kinong put kinong tem kinong shot ki banabat kaba la Pynhiar dor ya ka jat bendriu ka jungi kaba Ïapher na ka Rukom Lehkmen ka jungi kum ka jat ngamong bangim dei ban Lehkmen ngamong bangim dei ban yesloba tenrei hakiran san ki bakum kini mangi kum ki riulum ngitip ru mo yoput bangin lek sloba ngin Lehkmen lapiong ha karyam ka bet lapiong ha kinu ki benta juga jing Lehkmen ti u rilu udon laga jong ka benta bu Lehkmen bat upat ba hi unum priang iki bakum kini ki jing Lehkmen ki ba wanra na ki resep ni ki ba tharong le si lani ki balong ki ba kum ka jat ben riu nginum la ban priang iki bakum kini ki Rukom penslur lani ki ka jing kentiu ya ki culture ki bo Nabar ki ban penjat ban penjingut ke jingmut ke jiberkat ji ko ke jat riu pat ki kon samla ke